Kum ki thlang ba jem shaba be kal er to yai kong la le bakla da kan tiem ba jem to pen so tu ha jing yai lang ti ban pa sha ka thang dai ka ba e to ka sha ni nga da jing yai sim ha jing ya le ha ba kun kisni jing ter khu kin wan Abang poi berkat kincu habin san Pin sejauh mah antara jingkuan Yang atin kedupi Hala kun